Kublai pi parlok ba pila bulut por ban sngap ye ka kten ga jung blai ngai ublai on kurku ye pi ka pi bedang sngap ye ka kten ga jung blai war hakan ga por shwa ngin plate ye ka kten ga jung blai tongin plate ye ka donot jongi ba ga jing mut champer khat ga jongi ha ga jing duai tongin na duai au blai ko pa jing ba baneng ko be shuban try ye ga jing e ba ga jing snake ga jong make ba mel ai ka ba mel the ka jing ya try Marakan ke por suami pelit ya keteng jemi ablay ni kerpa demi pemen pelit iya kedonot ke jemi ablay bat ke bangin ya snew mentakan long ke jeng kerku ke jemi ablay bakum jur ni kerpa demi ba ayum sen jemi unyerap yangi bingin siatho iya kene ka kitab Daniel lanang ke balai ablay sebama bingi kipap ke like ke bangi siang si yeme namar yakene yapan keteng Jesus Christ amen kumbangil yo snew kitab Daniel laduk lanang ke banang kong bat lanang ke baar ha kitab Daniel lanang ke banang kong yo iba u Daniel ule syaring brau bat ki wei pat ki palok jengu ke la syaring brau ha Babylon bakal nang ke baar yo iba us mu don ke jing pot snew bat ula klet ke jing pot snew jengu bakum ta Daniel ula wan ba ula batai ya usem ya kejing pot snew jongo ba ya kejing mut jongo bol da batai lut kembang ya snew le we ni nong kren jongi la nong ka baar ba kon da nong ka balai ni usem ula sedang bantau ya tadur belai ula sedang bantau yu tadur belai bat ula hukum ya barak kibreo ki badon hake hima ke jongu kin wan bandem yaune dur belai u ba ula thau ma u ba kumta ke Bible ke ongi ba usemu lai hukum ba baro kibreu kin mane kin dem haune udur belai ba kumta usemu la batai ula ong ba hamar ba pio sneu ya kan gejing ruai gejing put gejing tem ba baro ne pi pede bandem hakmat uni udur belai ubang ala thau ba kumta nyo i ba ke Bible ke ya thoi ngi bat barok kibreu ke la dem handray don laingot kibreu ki klam dem man mane yaune dor blai uba usem ula bo bat yakini ki laingot ke kerteng jong ki dai Shadrach Meshach bat Abednego yo le se don na pedeng jong pi don ya jingkli pi ong hato u Daniel u dem ma shemi uba u yeng lang bat kini ki laingot hato u Daniel u dem hakmat uni udur belai ba usem Nebuchadnezzar ula hukum ke Bible ke tho engelangi pai sha u Daniel lanong ke baar dekat ke ba sab khandai aba khaddo jenggotu ga dekat ke ongi ba u Daniel u shong haga khodop usem bon ki breu leni ki nang tho ki ongi ya la se u Daniel namar hakut ko por u Daniel ula keu kerdan namar upenitho but upenitho house em ya kejing mut jong kate kejing pas ne go jong ba komta ya le se ki ong ya le se ya u Daniel us em Nebuchadnezzar ula pha le ju shaka wai pat kashnong ban le don kam namar uru ula don ya kerdan hakut ko por ya le se us em ul pha le ju shaka wai pat kashnong namar us em utip us em us nyatho ya u Daniel hi kejinget belai kejeng dan mano balak pan keng ya ka ba kumta usem namaru shisha ya Daniel man pen lagi una kan kejing mane belai ya le se wala pai u ban le shakawai pat kashnong lene shakawai pat kajaka ban le don ka ya kine ki langut ki Hebrew Shadrach Meshach bat Abednego kila walam ki hakmat usem bod usem mul on ki hato kalong kabadai aba pio sneu yang jing tem jing put piklam dem hakmat uni dur belai bekil ong hoi sem kalong kabadai bos em wa ki sakawai pat kalat sakawai pat ka chance bos em ong ki haga kitab Daniel lang kaba lai dekat kaba khatsan usem ong ki ngan pentem yang sachisen ya kata ka jing ruai kata ka jing put ka jing tem hamara pio sneu yang ni pihab bandem lara pin dem la pin am dem khamat jong ni udur belai bang ala thau
ngan thang ni pi pok kata keluar ding bo sem ru ukop u ong kum ne wai uta u blei u bala ban pelai pi nakakti jong ha u sem ne bukan asal ukop yo blei wai ta u blei jong pi u bala ban pelai pi nakakti jong ha barkum ta kini ki Hebrew kelas sedang menjubab yu hadu kata ba khan nhiều bat kila ong kum ne pada long kum ta ko sem uta u blei u bangi syakri ulak ban pelaj yangi nakakti jong me ulak ban pelaj yangi nakat keluar ding yo la se mis em ke ke ba mi ong yo la se uta u blei bom la ban pelaj yangi nakakti jong me yo la se mi ong pa ye ke wei ke blei Henry ya u blei u bangi syakri ulak ban pelaj yangi nakakti jong me ban nakti keluar ding berki jubab bro hago bot jong tu khot ki ang ba Henry pada tau blei bangi syakri bangi mane lara umpan lat yang ngiru hoi ula Henry lara umpan lat yang ngiru ban mane yini blei thau man mane yuni blei dur blei obang mi la thau da lele ru ngiram mane im kwa ban pen khenya ku hukum ko jong blei ka ba blei ul ong ngi mingin am mane mingin am dem kino ki blei thau ngin am mane yini ki blei thau jam ko sem lara mi ai kanu peusen ye ka chance ni ka lat mingin mane ru ham tip kan ka wei tip ka wei bangin am mane bang tak jing jubab jing ki yosem kala pan bitar yosem kala dom yosem Nebuchadnezzar bo yosem Nebuchadnezzar ul ong hikibreu jongo pen shit kata gal warning hen nyusha banyak menshua hen nyusha pen shit kata ka pen hem pen shit kata gal warning hen nyusha yosem ula ya ko hukum bola aru ya ko hukum te ya ki basa bread ki hapo ketika warding bakom ta kini kibreu kila shim ni kini langut ki samla langut bakila te ki la kum ki bala bread ki shapo kal warding mereka bible ki thu yangi kat bakini kibreu kat bakidang shim ki kat bakidang bread ki shapo ketika warding ke bible ko ong bakine kibreu ki ba shim ki yap hakajuk por ki yap hakatu por baki bread ki shapo ading kini ka ya thu ya pi bayanga bahadukan no ka jing shit ka jing ham jing kata ka ding namar ki bre ki badan shapo shabar jing kata keluar ding kila yapna but usem ulang nga bot ni usem ukendit anda kini lain kila po ding ulang nga namar usem ul ong hatongi bret langut ki breu mentapat ngai i sangut ki breu haga por bangi bread ki ngira te ngira kum bhaki Henry mentape kira yai loy kira yai kai pok kani keluar ding ba wei ne wei wadan hapdeng jong king hai i kum ko nu play hani usem ulang nga lenga ula kendit ba kum nu kum ne usem ula yen jaj na ka jaka shong jong bola le jingo ki hajan mar ula ong ki Shadrach Meshach Abednego ublei jong pi de ublei bah klik tam ublei jong pi ublei bah klain bor tam ublei jong pi dan shu kum ublei jong pi to man ta mi no nak tu galwar ding ba kom ta yakini galang mit kibreu Shadrach Meshach Abednego kilawan mi no nakane galwar ding bahang ni ke bible ke thu ingi ba kani ke ding kam la ban bam ye kan met ke chongki kani ke ding kam la ban bam ye ke nyu klik chongki ini ke ding kam la ban bam ye ke jain chongki ro am Henrik a ke ding ke bam kat ba kidang don hapo kan galwar ding kin mau hapo hashwab ki bread ki kidate bhai ki kira kum bhai ki hashwab ki bread ki shapo galwar ding but onda kelemi ke ding ke bam tang kitu gile kinjri nek telai ba kite ba ki khom ki ba kum tha hani us em ula phla ba ublei chung Shadrach Meshach Abednego ublei ba khle tam dan blei shu ublei jongki morusem u airu ya ko hukum syakihima jong barul ong ba kino kito ki breo ki bakran ben ya ublei jong Shadrach Meshach Abednego an pen yap no ki an pen do jaj no ki bahang ne
don ki breu kim pat yo sneu ya ka kerteng ublay jong Shadrach Meshach Abednego bat hakan ki por ngi ba un Nebuchadnezzar ulas dang ban yalap ulas dang ban sam ban pla ya ka kten ke jong ublay ne ban pla shapang ublay shiki way pat ki breu shaki breu jong shaki hima ke jong nama don ki breu shibon ki breu kim pat yo sneu ya ka kerteng ke jong ublay ba shisha bahang ne usim Nebuchadnezzar ulas sedang ban pen sapriang ia ka kerteng ke jong ublay ba ia ka bor ke jong ublay namar balay namong Shadrach Meshach Abednego ki yeng naman tao ublay kum taru ublay u yeng na ka banta ke jong ki lara pi ban ngang yeng naman ta jong ublay ba ka ma ublay ru yeng na ka banta ke jong ni na sibuk mata lara u Shadrach Meshach Abednego kiteng ban yap kinteng ya ketika warning sibuk mata kidem hawni dor blay about sim Nebuchadnezzar ulat haw sibuk la haden chisngi le na artsngi kipen map na blay komno primer blay map na ki angi skem blay map ki Henry how blay map ki Henry usim bat ki himag jung bat ki breu ki badona hima jong sin kim yo sneu ya ka kerteng jong blay Henry ki yo sneu ya kerteng jong blay na mar ki Hebrew lain ki sam la Hebrew ki yeng skem ha ka jing ngi ki jong ki yeng skem ban ka ngo ya kata ko hukum ko jong blay ba kum ta ye ki ni lain ngot na ka menta ka jong ki breu barok ki latip yo blay ba shisha blay ba kleitam blay ba klain bor usaitan ulong baklain Henry ublay jungi ulong baklain bortam lada ublay udon katlang barpi umdan mano bala ban le persyai pi warus ing baklain bortam ru hakapor jongki umla man le persyai kini ki lainut namar ublay uyeng nakabenta jongki ke kubor jongai pi kelong ba to yeng nam ta jong ublay yeng nam ta jong pi akum ta karpar pi namar nga karpar pi benjai singap ya ka teng jong blay naka wakemet shaka wakemet ya ka kitab jong Daniel bakum ta kan ni gade tang jing sedang nang ni shikmat ngin siyo siyo shibon kijing kai ka bangin yo shibon kijing nang jing start ka bangin yo bang ba kan ni kitab jong Daniel ka jing duwa jong kalong ba ai bo blay un kar khu ye pi ka ba pi dang snap ya teng ka jong ko blay shibon